Ha kane ka Mass bakhuid to ngin duwai na ka bynta Me Bankitbok Buam, ba dei ka sngi kha jong ngi. Duwai na ka bynta Donkupar Shabong, ba dap 23 snem mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Ethaniel Kelamare, ba sdang ïa ka exam mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Shanbor Ïapynïaw bad Klabarjon Ïapynïaw. Shim jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 339. Kumba leit ka sngi sha wah, ïa wan sha me ko Kpa, ïa wan ngi sliang ïa me, kum pohliew jong ka jingbha. Sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingim, la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh. Ngi dang wanrah baroh ki jingthmu shimet shimet. Ngi dang kynmaw bad duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Ngi dang duwai ruh na ka bynta ka Lenten Retreat kaba ngi sdang naduh lashai ka sngi. Ngi duwai na ka bynta ka healing service mynta ka sngi. Ai baroh kiba wan shim bynta kin nang ïohmad ïa ka jingïeit u Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang sangeh shipor ban puson halor ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew ka jingduwai jong ka Esther na ka jingpule banyngkong. Ka la duwai ba U Blei un nang isynei ïa u paid Israel, ba un pyllait ïa ki na ki kti jong u nongshun. Man la ki jingduwai ba mih naduh ka dohnud ka long kaba seisoh. Haba ngi sngewthuh ïa ki pop jong ngi, ki jingduna jong ngi, bad ngi sdang ban phai sha U Jisu ha kaba pan ïa ka jingisynei, ngin sa ïoh laitluid na ka jingteh jingkut jong ka pop baroh. U Jisu dang isynei ïa ngi man ki khyllipmat. Ngin nang bret tylli ïa lade sha ki kjat jong U Jisu da kaba tied ïa ka shadem jong ngi, namar ngi long ki nongpop. Sangeh shipor ban khuslai halor baroh ki pop kaba ngi la leh. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ha ka jingsngewsih, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi. Ngi lum lang baroh ki jingdonkam jong ngi, khamtam ïa ka jingdonkam mynsiem jong ngi ha khmat U Jisu, ba ngin dup lah ban laitluid na baroh ki jingeh kaba ngi ïakynduh. Wanrah ïa ki bapang kiba shitom, wanrah ïa ki jingjynjar jong ki phi, wanrah ïa ki jingduk jong phi, wanrah ïa ki jingtlot ha ka jingim mynsiem jong phi, ba U Jisu un pynlong ïa phi kiba laitluid. To ai ha ngi, ngi kyrpad ko Trai, ïa ka mynsiem kaba pyrkhat barabor ïa kaba dei, bad kaba pynkloi ban leh ïa ka, ba kumta ma ngi ki bym lah ban im khlem ma me, ngin ïoh ka bor ban im katkum ka mon jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ka Esther. Ha kito ki sngi, ka syiem Esther, ha ka jingla mynsiem kum ban ïap, ka la phet rieh sha U Trai, bad ka la thiah ha khyndew, ryngkat bad ki shakri kynthei jong ka baroh, naduh mynstep haduh janmiet, bad ka la ong, Long ba la kyrkhu ma me, ko Blei u Abraham, ko Blei u Isaak, bad ko Blei u Jakob. To ïarap ïa nga, kaba tang marwei, bad ka bym don nongïarap lait ma me. Namar ka jingim jong nga ka don hapdeng ka jingma. Nga la ïohsngew na kitab jong ki kpa tymmen jong nga, ba me la pyllait luid ïa kito kiba pynsngewbha ïa me, ko Trai, haduh kaba kut. Te mynta, to ïarap ïa nga, kaba tang marwei, bad ka bym don mano mano lait tang ma me. Ko Trai ko Blei jong nga, to wan ban ïarap ïa nga, namar nga long ka rangli. Buh ka jingkren kaba pynah ha ka shyntur jong nga ha khmat u sying, bad to pynkylla ïa ka dohnud jong u ban isih ïa u briew uba sni pyrshah ïa ngi. Kumta ba ma u bad kito kiba ïasylla bad kin ïap jynduh. Hynrei to pyllait ïa ngi na ki kti ki nongshun jong ngi. Pynkylla ïa ka jingsngewsih jong ngi sha ka jingkmen, bad ka jinglanot jong ngi sha ka jingmanbha. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 138, nombar 856. 856. Ngin rwai antiphon ba ar, dkhot 1 haduh 4, 7B bad 8. Ainguh ïa U Trai ba sngewbha babha, ainguh da ka dohnud, jingisynei jong u khlem kut. Ainguh ïa U Trai, ngan rwai ainguh ïa U Trai jong nga, da ka dohnud baroh, khmat angel ngan rwai ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Namar me sngap ka ktien jong nga, ngan ïai kyrkhu ïa me, u ha templ jong me, ïaroh ïa U Trai. Nga tang shu khot, me sngap ïa nga, me la pynshngaiñ ïa nga, me kyrshan mynsiem jong nga, ïaroh ïa U Trai. Nga tang shu khot, me sngap ïa nga, me la shadem mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai, nga dang shu khot, me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga, me kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Pynrah ko Trai ksangti donbor, pyrshah nongshun jong nga. Kner ka kti pynim ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Jingïeit jong me ka bymjukut, awai kyntait ma me. Ki kam ki kti jong me. Ïaroh ïa U Trai. Nga dang shu khot, me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Me kyrshan mynsiem jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Ïa ka dohnud ba thymmai to thaw ha nga ko Blei, bad to ai biang ha nga ïa ka jingkmen jong ka jingïarap jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. U Jisu u la ong ha la ki synran, pan bad yn sa ai ha phi, wad phin sa shem, tied bad yn sa plie ha phi. Namar kat uba pan un ïoh pdiang, bad uta uba wad un shem, bad ha uta uba tied yn sa plie. Ne uno na phi lada u khun jong u u pan u buh, un ai ha u da u maw? Ne lada u pan da ka dohkha, un ai ha u da u bseiñ? Te lada ma phi la phi long kiba sniew, phi tip kumno ban ai ki jingai kiba babha ïa la ki khun. Katno lei lei u Kpa jong phi uba ha bneng un ai ïa kiei kiei kiba bha ha kito kiba pan na u. Kumta, ïa kaei kaei kaba phi kwah ba ki briew kin leh ïa phi, ma phi ruh to leh kumjuh ïa ki. Namar kane ka dei ka aiñ bad ka jinghikai ki nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi ka hikai ïa ngi halor ka jingkordor jong ka jingduwai. Bad ka jingpule ka pynhikai ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi, ka don ka bor ha ka jingduwai. Ka duwai kaba kumno ka lah ban seisoh ha ka jingim. Ngi ïohsngew na ka kitab Esther. Ka syiem ka la ïohsngew ba ka jingjynjar kaba u paid Israel ka la ïakynduh ha ka jingim jong ki. Bad ka la pangnud, ka la sngewsih. Ka la sngewsih halor ka jaitbynriew jong ka. Bad ka la ïam, bad ka la sdang ban duwai. Shuwa ba kan pan na U Blei, ka la pynkhreh ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka jingim jong ka. Ka la shah jingit lai sngi. khlem bam, khlem dih, ka la shong ha khmat U Blei. Nangta ka la ïoh jingshlur ban paiñ. Nangta kata ka jingshah jingit jong ka ka la plie lad ha khmat U Blei. Bad ka la sdang ban duwai. Khlem artatien, ka la ong, ngam don mano mano ban pan, ngam don mano mano ban shaniah, lait noh ma me ko Blei. Kane ka jingduwai ka la seisoh kumba ngi pule na ka kitab Esther. U Blei u la sngap isynei ïa ka. Ko hynmen ko para, ngi ruh ngi long kiba duwai, hynrei ngim ju pynkhreh ban duwai. Kane ka long ka jingduna jong ngi. Bun hapdeng jong ngi ngi duwai hapdeng bun ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei ka jingduwai ba shisha ka long, ngi hap ban pynkhreh ha ka dohnud. Ngi dei ban pynkhreh ha ka met jong ngi. Khnang ba U Blei un ïohsngew. Na kata ka daw, ha ka por Lent, ka don ka dor kaba rem, ha kaba ngi duwai, ha kaba ngi shah jingit. Ka don ka dor na ka bynta ka jingshah jingit. Bad ngi ïohsngew ruh, lai bynta, ne lai jait ki jingduwai, ne lai jait ki jingïoh kaba ngi lah ban ïoh ha ka jingduwai, kumba U Jisu u la hikai. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u Pa u long uba sbun shisha. U Pa bneng um ju kylla ka jinglong jong u. U nang ne kajuh, u don ha u baroh ka jinglong babha kaba ngim lah ban mutdur ha ka jinglong briew jong ngi. U kloi ban pynbiang ïa ngi, u kloi ban pyndap ïa ngi. Hynrei ngi dei ban sngewthuh kumno ban duwai. Kane ka long kaba kongsan ha ka jingim jong ngi. Lada ngi don kane ka jingshaniah, ïa kiei kiei baroh ngi pan ngin sa ïoh. Na kata ka daw U Jisu u ong lai tylli ki kyntien mynta ka sngi ha ka jinghikai jong u halor ka jingduwai. U la ong pan, u la ong wad, u la ong tied. Kane ka long kaba kongsan ha ka jingduwai jong ngi. Pan aïu, wad aïu, tied na ka bynta kaei. Kane ka long ruh ka bynta jong kane ka aïom. Pan, pan ïa ka jingkyrkhu, pan ïa ka jingaiei ha ka jingim jong ngi. Pan ïa kiei kiei baroh kaba ngim tip ha ka jingim jong ngi. Hangne ka jingpan aïu kaba kongsan ha ka jingim jong ngi. Ngi tip pan na ka bynta ka jingshisha. Pan ba ngin dup lah ban tip ïa ka jingshisha. Pan khnang ba ngin dup lah ban shem ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban pan na ka bynta ka jingshisha ha ka jingim. Lada ngi wad ha ki gospel ngi lah ban ïohi ïa kane. U Nicodemus u la wan ban ïakynduh ïa U Jisu ha ka por miet. Ha ka gospel jong u Ïoannis ngi shem ïa kane. U la wan shong ha khmat U Jisu. U la sngap ïa U Jisu. Bad u la shem aïu, u la shem ïa ka jingshisha. U la shem ïa ka jingshisha. Don ki por ha ka jingim jong ngi ngim pat tip ïa ka jingshisha. Ngim pat tip shaphang ka jinglong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ha kita ki por ngi donkam ban pan na U Blei ïa ka jingpynshai. Ha ka jingduwai jong ngi ngi donkam ïa ka jingpynshai. Bun hapdeng jong ngi ngi duwai khlem kane ka jingpynshai, te ka jingduwai jong ngi kam ju seisoh. Nangta U Jisu u ong, wad, wad ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi. Wad aïu ha ka jingim jong ngi. Ngi hap ban wad aïu. Ngi donkam ban wad ïa ka hok ka sot. Ngi donkam ban wad ïa ka jingkhuid jong U Blei. Ngi donkam ban wad ïa ka bor pynïaid jong U Blei. Ngi lah ban ïohi ïa kane ha ka gospel jong u Ïoannis kaba lynnong 1, haba arngut ki synran jong U Jisu ki la kylli ïa U Jisu, ko Kynrad, me sah haei? Bad U Jisu u ong, wan ban sah, ba wan ban pei. Ale wan pei. Ki la leit pei. Ki la leit sah ryngkat bad U Jisu. Ki la ïohmad ïa ka jingkhuid jong U Jisu. Ki la ïohmad ïa ka jinglong jong U Jisu. Ki la ïoh mad ïa ka hok jong u Jisu. Bad haba ki la ïoh mad ïa ka hok jong u Jisu lyngba ka jingwad jong ki, ki la sdang ban ong, ngi la ïakynduh ïa u Messiah. Ngi la ïakynduh ïa u Messiah. Ha man la ki jingwad jong ngi ngin poi sha u Messiah. Haba ngi ïakynduh ïa u Messiah ngin shong ryngkat bad u Messiah. Ha kane ka juk kaba mynta, duna ba ki briew kiba wad, duna ba ki briew, duna ba ki briew ki bym kwah ban pynlut por bad u Jisu. Ka jingwad ïa u Jisu, ka jingpeit ïa u Jisu, ka dawa na ngi ïa ka por ba ngi pynlut ryngkat bad u. Ha kane ka juk bun ki briew ki ngiah ban shong duwai ha khmat u Jisu. Hynrei ka jinghikai u Jisu ka long, tang kiba wad ïa u kin shem ïa u. Tang kiba kloi ban pynlut ïa ka por jong ki bad u Jisu kin sa shem ïa ka hok ka sot. U Blei u long uba hok. U Blei u long uba leh hok. U Blei u long uba khuid. Tang kiba wad kin shem ïa kane. Bad nangta ter ter tied. Tied. Lada ngi peit ha ka gospel jong u Ïoannis kaba 19 ngi pule shaphang uta u nongduh, arngut ki nongduh baroh arliang jong ka diengphna u Jisu. U nongduh uba ha kamon jong u Jisu u la kyrpad ïa u, to kynmaw ïa nga haba me don ha ka paradise. Kane ka long ka jingtied. U la tied tynge, namar u sngewthuh ka duna palat ïa ka por ha khmat jong u. Lehse hadien shipor arpor um ïoh bor shuh ban pan, bad u la pan kyrkieh. U la pan kyrkieh, bad u la tied kyrkieh ha khmat U Blei. Haba u la tied, U Blei u la plie ïa ka jingkhang ha khmat jong u. Kaei kata ka jingkhang? Kaei kaba u la ïoh? U la ïoh jingisynei na U Blei. Kaba mut ha ka jingduwai jong ngi, ngi dei ban ïaid. Haba U Jisu u ong pan, ngi pan aïu? Na ka bynta ban tip ïa ka jingshisha. Ngi wad aïu? Ngi wad ïa ka hok jong U Blei. Ngi tied aïu? Ngi tied man ka khyllipmat na ka bynta ka jingisynei. Ha man la ki jingduwai jong ngi, ngi dei ban pynbiang ïa kine baroh lai tylli ki jingtyrwa jong U Blei. Ngi dei ban pynbiang ïa ka jingwad ïa ka jingshisha. Na kata ka daw U Jisu u ong, phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Lada ngam, ma nga bad ma phi, ngim pat nang ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha, kumno ngin laitluid? Lehse ngi duwai khlem sngewthuh jingshisha. Lehse ngi dang pynlut por lehse ha ka jingduwai khlem da pynbiang baroh kine lai tylli ki jinglong jong U Blei ha ka jingim. Ha man la ki jingduwai, ngi dei ban ïoh pdiang ïa baroh kane ka lai tylli ki jinglong. Ngi dei ban pyndap pura ïa ka jingim jong ngi da ka jingshisha. Ngi dei ban pynbiang ïa ka jingim jong ngi da ka hok ka sot jong U Blei, ha ka jingkhuid jong U Blei. Ngi dei ban pynbiang ruh ha kajuh ka por da ka jingisynei ka jong U Blei. Ha man la ki jingduwai, ngi dei ban pdiang ïa baroh kine lai tylli ki bynta, lai tylli ki jinglong jong U Blei. Kaba mut balei ngi duwai, ngin ïoh jubab kloi, nga duwai ba ngan dup tip ïa ka jingshisha. Nga duwai, nga wad ïa U Blei khlem sangeh, nga pynlut ïa ka por jong nga, khnang ba ngan dup roi ha ka hok ka sot jong U Blei, ha ka jingkhuid jong U Blei. Nga pynlut, nga shah shitom ha ka jingim jong nga, namar nga sngewthuh khlem ka jingisynei jong U Blei, ngam lah ban im, ngam lah ban survive, ngam lah ban laitluid na kine kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ka Esther ka la sngewthuh ïa kane, ka la kloi ban tied haduh ban da plie, ban plie ïa ka jingkhang jong ka jingisynei jong U Blei, ka khyrdop jong ka jingisynei jong U Blei, ka la kloi ban shah jingit, ka la kloi ban kyndiah na ka bymdoh, ka la kloi ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Ka don ka dor haba ngi shah jingit, ka don ka dor ba ngi kyndiah na ka bymdoh, namar U Blei un plie kloi ïa ka khyrdop jong ka jingisynei ha khmat jong ngi. U Blei un sngap isynei ïa ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingtip kaba pura, ka jingshai kaba pura, kaban pyllaitluid pura ïa ngi. Jisu ba ïeit, Ngi aiti ha me ka jinglong jong ngi, ka jingim jong ngi. Bunsien ngim pat nang ban duwai. Ngim pat sngewthuh ruh ka jingmut jong me haba me ong pan, wad, bad, tied. Jisu, ïarap ïa ngi ha man la ki jingduwai jong ngi, buh jingmut ïa kane ka jinglong jong me. Ngi wad, ngi tied, ngi pan na ka bynta ka jingshisha, na ka bynta ka hok, na ka bynta ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi da kine ki jing baroh lai tylli ki bynta kaban pynim ïa ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba don bor baroh, na u thaw ka bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kulmar na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap. U la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 368. Shim ko Trai jingim jong nga. Nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga. Ba ngan rwai ïaroh ïa me. Shim kine ki kti jong nga. Ba ngan trei tang da jingïeit ïa me. Shim kine ki kjat jong nga. Ngan mareh ïalap ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewsynei ko Trai ïa kito kiba wan sha me da kaba kyrpad kyrpon, bad da kaba me pdiang ïa ki jingkñia bad ki jingduwai jong ki paid jong me. To pynphai ïa ki dohnud jong ngi baroh sha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop bad pynlong ïa ngi ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me. Haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk, bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Ngin nang aiti ha u Jisu ïa ka jingangnud jong ngi baroh, ba ngin dup long ki khun kiba roi ha ka jingtip ka jingshisha, ka hok ka sot bad ka jingisynei ka jong u. Ba ngi duwai naduh ka dohnud, ba ngi kyrpad na ka bynta ka jingpynshlei jong u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi baroh, halor baroh ki jingdonkam jong ngi, halor ki khun kiba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi, halor kiba pang kiba shitom, halor baroh ka jingangnud jong ngi. Ngin nang duwai ba u Jisu un kyrkhu, un pynshlei ïa ngi baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh na ka bynta baroh ki jingthmu ki jingdonkam jong ngi, na ka bynta Sero Senorita Maya ïa Peniel ba rakhe ka sngi ka, bad kumjuh ruh baroh kiba rakhe ka sngi ka, kiba pang kiba shitom. Ngi kyrpad ïa me ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong u, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta baroh ki jingdonkam. Ha man la ki jingduwai kynmaw ngi dei ban pan na ka bynta baroh kine ki jinglong, ka jingstad U Blei, ka jingtip U Blei, ka jingshisha jong U Blei, bad ka hok ka sot bad ka jingisynei. Ngin nang duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha ka me U Khun Langbrot jong U Blei, ha ka me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Jingim jingïeit me ai, namar jong nga, bad nga ngam lah ko Trai, khlem da tyrwa. Ma ka jingim sngewngul, wat la nga duh kyrduh, haduh ka sngi ka duh, namar jong me. Na ka jingim. Ko Trai Jisu, ngi don ryngkat bad me ha kane ka Eucharist bakhuid. Ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Me la hikai ïa ngi ba ngi dei ban duwai na ka bynta ka jingstad, na ka bynta ka jingshisha, na ka bynta ka jingtip kaba pura, na ka bynta ka hok, na ka bynta ka jingisynei ka jong me. Jisu ba ïeit, ha kane ka aïom lent, ïarap ïa ngi ban dang tur shajan ïa me, ba ngin dup long ki khun kiba roi ha kane ka jingaiei jong ka bneng, ka jinglong jong me ko Jisu. Me don hapoh jong me jingstad, me don ka jingshisha, me long ka jingshisha, me long ka hok, me long ka jingisynei. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba don ryngkat bad me, kiba duwai ha kane ka por. Ai ba kin nang ïoh jingaiei, ai ba kin nang ïoh jingkyrkhu, ai kin nang ïoh jingmap ïa ki pop, ai ba kin nang roi ha ka jingstad, ai ba kin nang ïoh ïa ka jinglaitluid pura na baroh ki jingsniew. Ai ba ki ïing ki sem jong ki, ka jingim jong ki ka long kaba seisoh da ka bor jong me. Kane ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Pynktah ïa ngi, pynim ïa ngi, pynlait ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi, pynkylla bor ïa ngi. Ba baroh ma ngi ngi long kawei bad me ko Jisu, kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, haba ngi duwai. Hikai ïa ngi ban duwai, hikai ïa ngi ban duwai, pynshitom ïa ngi ban duwai. Ba ngin long kiba wad shida ïa me ko Jisu ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi, kumba me la ai ïa kine ki jingmaïa ba kyntang tam, ba kin long ka jingïada katba ngi dang pynbha biang ïa la ka jingim, kumta ruh men pynlong ïa ki ka jingpynkhiah ïa ngi mynta bad ha ka lawei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. To kynhiar ha ki paid basngewrit jong me, ko Trai ngi kyrpad, ka jingisynei kaba ki la kyrmen bad to yn ai ha ki ïa ka spah bneng, da kaba kin tip ïa kaei ba ki dei ban pan, bad kin ïoh pdiang ïa kata kaba ki la wad. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor bad un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewthuh ïa U Blei. 57. Jingrwai 57. To wan sha nong siewspah, ha sngap u khot ïa phi. To wan sha U Trai Jisu, pynkloi, pynkloi nongpop bapli. Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.